Emily kanot shlong ba dalbat nongrum nega janmet ka khatnai tarik unailar hajar arbstan ulalai chelum ding jiri PS pan budde ni gejing jia shadung ternia injek ka kena school ha runar kabla jia ha ka khat pra tarik unailar hajar arbstan hajayau hajan madan student nagleng uba adalbat nongrum ha geju kasngi ulalai dru bani kandu ya ki bahaying kumju balai chngo ya kane ka khna ka brangsha sumar manja hapo Dr. Garden Robert Hospital jayau ban lej penlong jingduai ban penlong jingduai ru na ka banja ka khna ban laj na ki ai abakaran berkilar patai ke bor uba adalbat la pensngau holor ke te ki jingja bat ong ba kum gani ki jingja kami hap ban shus ngap jar mar ke de ka kam ka bala shirkai bat kentu ki bor pulit bat kum juru yak sarkar ni ki seng phalang bat twet ya ki ni ki brio bat ban ai jingirap na ka banja jong ki ula ong ru bagi padba bagi de ban snok tilang ya ka ni knang ba kinla ban yo kem barat ding thong ya ki ni ki jing snew ki badang mi thapo kari lum khasi jantiaพี่เขาบันนี้กงดูอันปาวก็จิงสงบทั้งกับมันเสียก็มูEmilyอุปลงรู้ก็มูขป้าจงกับ consequence ที่วัดกันนี้เราคำได้จิงจากับบาเลสิงินสงบปังนุดบได้ตันน้ำโพไปได้น้องชงชนองจง consequence จงอ่ะในงั้นไงสแคมบอกก็มาจับกันเร็วฮิรุปรอกไว้นี่ปังนุดพลัดก็มีกี่จิงจาบาเลกี่วันจานี่ก็รีกจงอีผมจุดนั้นก็มีจิงจาก็อีกพอร์บาเลวัดกันนี้ยังกับบันชูสงับkalong ke bawah nomor kadon ke jingong ba ke jing sngap kadi ke jing menjur silent is consent ti bat kawai du an peken mau ba kadon ru ke jingong ba silent is a greatest crime mo ke jing sngap jar kadai ke jing lek kam sendiu ko ba shirkai kamar kada ma khot ani por na ka banta baro kinong song snong bangindon ngata ka mass participation habri bani ka banta mdei shutang police Mdesu tang government, mdesu tang kisang balang. Dari baru ahi ngina ya persanghi ban. Tray re jong benta nga aika burom ki kajing khublai ya ki police department ni hakini ki social ya ki anti social element kila persanghi ka ban le la jong kamram. Tunang tray stom. Ban ngar ko memeli ni kasngi. Lam rekat perlok ki blon ban ya seran lang lalet ya ka ban rung apo police station choklom ding jeri ban kendu ya OC Henry Jingsa OC Imdon nai kendu iki attach officer banglayo ya ka detail information na kaliang jongki ba kidang le ka flow procedure ka jongki kumno ban test ban pha ya kita ki testing na ka panta kani ka jing sadung thernya juni i kongkong i basong i basa thangni po ka consequence ki jonga ba ni ka test karang le po karandon na po kayu apo ka jong ni ka laboratory test barkin sayo ya ka report ti ngi carbon scam aingu ada mu play bahoy kini ki jingja ki pen thang ki men sim kila long sha ki ba pen sosi nginumla kam da penrem bat kanum biang taman penrem kanum biang hoy kani ki jingja kam dai tang po jela jungi bat kani di ka sin ke banikong apo ka jela ba ye jungi ke jela bang yong kari te priu kari te blai kari te kur kari te kha hoy ndri kom ni ki jingja ki ja ki wei pat ki banta jo kari India ki jaru ki wei banta jo ka parthai hi bro khoi tamba kum ni ki jingja pat ka sram ron ja pat hani kani kala le ki jing bot teneng jong kita ki banganut panong kin subha man ma ya kai bang aku apa keren jingsha begini kim dei tang ki street dog kini kala de ki stray dog ki ksou lai lan ki ksou daj brio bat ngasngo bat kani kanum biang ta jing penrem ban ngaku memeliru ngan hapan ya hakaban pen ban budi ni ka kam bat mata sing lawan hani po hospital halai kendu mar khamat i bat iklanyi syat sultanat bang sukumen ngai hidon apa yang jengkok jengkia bat nak liang ki doktor ngayo apa keren bat kumba kalong hi kidon ki test ki bagladap kam don i ka clear sungu yu blai bat mata ki don ki test pak gang le na mata ki HIV test kan no jing sungu sier men sim ti bat ngakot ani ngawer ki paiba nong song senong kimdei ban tieng bat smet ban sier nomor ini di jingja ibarong iwei na preng silak na preng spolak tidak ada ngiting no ka bor jing dong tempat ka bor jing sai kan diap no kemar kadau ni khot da jing slur mangidei ban mi sakamat ngidei ban long ki bahusiar ngidei ban long bapit ngor menta CCTV
Minum lah macam ni atas CCTV mentangin pendat ngikum emeli ngin ai ki senong oper ho ngadon ka jing teri regat bagi senong man pendat ki CCTV hendai ka basusi par kalong ha kini ki riu terang senam kini ki dagat moh ka balesi ngala panong bat kini ngala penokam lu kentien bak kowot dies many times before death bak kini ki riu khau pot ki bam don hok ban im hapok im nang salang markat bakin dung dokternya nakamet jongi kelungan ni kelade ka attempt to murder bat ngempatip kay ga badon chendet kay ga substance jong ni injection badon apo tingangit scam tang apo ba test ni laban lap ki bro tingangit ru bana kadang police department kan le hok na jong kamram kan trace stop makani ga duty and responsibility jong ki police department makin le jong kamram bat kanir bandai ka duty and responsibility jong hilang ru kum ki concern responsible citizen tibat ngelaya kendu ya police department mentasi ngana ada kreniki haju kapor na kaliang na kanika flying squad moh makin don hakaban pek ho kani kada ko ke subject kada nam tang ni traffic congestion kabar pat hakabai dei bakumdo ban ya ban ai surprise checking haki kendong repair haki kendong ansorot kidong kimdong kam makin kejemut kalong ba ki polis kim de besi song klikti leki de ban rung de ban ya chikin dong serot ban pej manu be song kai mit manu be don hak nu bicakai pelong suspicious kim de ban island de ban kem de ban interrogate ba kani de duty ka ba maki lapan khamti bat ngasungo banong ba nakaliang police department kan terihok halo kani ka benta namar kan wanra beng kejing singan hani kari ka bi bicongi tekani ka de ka ba skop personal ba jupi press media